blai phi baro banga priang sungai phi sagane jing seng sagane sing bamata bat nyai mu yo blai na mata kajing ai e jong ba kajing ai ne jong kajing ba man ma kasi bangila dan hangat pokok bakhia bakum juru nila bani i be kasi batmai man kasi bat na kwa ban pule na kting jong blai na kitab jong Isaya kana ma arsan khat panikong atrai melong blai jonga ngan penun burong nyame bat ya ro ya gerteng jongme mela le ki bapla mela long ubayai ne harwa pendri kam ya jithu jongme ki ba me mela thmu na du mun barem bat ne ga potong le ban panen thang ching doi ko khwa jwa ne ni ai lui me trai nam tak jing ha ji ne jongme trai ji mu ni ba ne ga pot trai ba ni jam saprang bangin mane bat pen kraw ba ye so ye kting jongme trai ji su ni IT hagi blai jongme bang IT homo se ko jongme yalam yang ni jing sen sing toy hagi sing ba manta ba kunjur tai ngan rai ba ki barat bang ni le menta trai kalong tang bener-bener ya ten ko jongme tai so ka ni IT blai jongme amen ni le kan mane ya trai ni ka porta
ini semua na ifting ke jong lay na i dah jengi idekan Jeremy Kaungan kubesiwan kublai pi ha khateng ka batyang tam jong Jesus Christ ngasuk men shibon ha ni por bunyo punya sam pi ha khting ka jong blai ha pyang subhai pi we khon samlan cho kapalang ha kan ka yud flame kan ni ka tayo ka baar ka bunyo ban pelong yo ka yud flame ning ba ka online nang it's kan bo brain kut khu yi pi wala dang him la man kun do lang ha ki ying mani rei ngang it's kan ba kan ni ka khubor kan ni ka jinga seng jungi ling ba ka YouTube ling ba ki WhatsApp ngang it's kan kan ka jir khu yi pi ya ka ying jo pi bat nga dwai bo play kut khu yi pi ha kan ni ka chan miet ha kwa ban pesong no mi ka jing kren jonga ha kan ni ka singi na ki kam ki akap ni na ki kam ki apostle kalonong ka ba khat riu du khat ka ba opsan hado lai pasal shan police pi ya khtiang ka jong play Henry hamar ka ba shiteng nya upol bat usilas kilaya dwai bat kilaya ruayro ya ublay bat kinong sa bendi kila shashkor ya ki te shisendan la ja ka jing knyo jumai ka ba kraw kat ban pin knyo no ya kinong rim jong kata ka jing bendi te kumni ru la plewang ya ki jing khang baro bat ya ki kinjri jong ki baro la lajno te uta unong ap bendi haba la pen kendet ya u na ka ba yo thia bat ba ula yo i bala plewang ya ki jing khang jong kata ka jing bendi ula seino ela ka wait lam saban penyap no ela di udah tharai ba kita ki nong sa bendi klaya pet no ndai upor ula pertano da ka tin ba jam udah ong wat pen men saw ela di na bangi don hang ne baro uti ula pan ya ki jing shai bat ula rensi kan san chapo bat ba ula knyo namal ka ba sheptieng ula dem kop akmat upol bat usilas bat ula ya lamno ya ki shabar bat ula ong akenrat ayu ka de yang ban le ba on pen im yang kiti kle tho to man nget ha u jisu u ba utrai bat on sa pen im ya me bat ya ka yeng jo me kila lap ru ya ka tien jo play haki bat baro ki ba yeng jo te ula shim ya ki ha kata ka ju ko pon men me ba ula sat no ya ki jing mong jong ki bat ap baptis ya u ma u bat ki jong u baro kumni ru bat ulaya lam ya ki saka yeng jung bat ula bu jing bam hakamat jong ki bat ula song kemen lembat ka yeng jung baro ka wei bakila yang nget ha ublay amen play kut khu yingi ning ba ne tien ka jong ublay ngiyo i hang ni sapang kumno ba upol ba silas kilaya dwai bat kilaya ruai ki jing ruai ro ya ublay ha ka yeng bendi habang ipet pang ka jing mut jong ka kentien revival ngila bonong ka revival ka dei ka jing pentmai lane ka jing pen phai pat ya ka ka bala do no kamut ru restoration lane renewal kamut ru reactivation lane ban walam yang eka shaka jing im ngit skemba la rangi don ya ka sim card ka bampat shimla dep activate ya ka da ka company karam ajing mentoi ru em yangi khamtam habangi pu ya ka hapo ka mobile nginom la ban call nginom la ban surf hapo ka net te ka jingmut jong kentien revival kamut ba kadon ka jing im ka bawan biang ka jing pentmai ka jing pen phai pat ya ka ega bala do no but katari ka ega jing mot jong kentien revival ka jing ka revival ka de ka ega ba blehi utrei ya ka ban pen phai pat la ne ban pen im ya ka balang ka jong u hani ka perthai habang ipet ya kini algut hani upol ba usilas hakapol ba kidon hai kieng bendi kam dei ka pat nei ka dei ka revival ka jong play ka ba khi bat ka ba ing hapo ka don jong ki ka ba penlong ye ki ba ken rai bat ba ken ya ro ya ublay hakaba kum gani ka por hakapor ba kidon ha ka yeng bendi
Lalang ipet pang ka jing im jong urip jong Paul. Upol long brio badap da kading bad om sim bakot. Ho chua wa upol un mat eu tra Jesu ka ding jong u kalong bad pinstom ki kristan pinstom ki tu ki Jew ki banget eu Jesu. Henry hadien ba ula yakendu eu Jesu hakalenti sa Damascus. Ka jing im jong u kalong da kampong ka ding ka badan hapo jong u kam dai su ka ding man penyap dan ban kem ya ki kristan ya ki Jew ki bakala kristan. Henry ka ding ka badan hapo jong u kalong ban let na ka wi ka jaka sya ka wai pat ban yalap chapang Jesu bat ban ya thu ki chapang ka jing bha jong u ka jing em jong Paul kalong ka jing em ka bapun bha ki jing e ka jing ele ka jing em ba ka jing ya ti ka jong u ngi ina ru ka por bo dan Damascus ulas dang man yalap ya gospel ulas dang man kren tang hapdeng kindet kisingi ulas dang man yalap ya gospel hadien ba u blai u Jesu wan ban pau u bat ni ken mau hawang pulina ting ka jong bleng i kumno ba hakawi ka por hapot Damascus kumno ba ki priu klas dang man yalap persya ya u ki jiu khamtam ki lep persya ya u bat kitu ki banget ki blai sngawi ka ting ka jong blai ki pelat em ya u Paul naka jing khang yet da ka ba pensyong u ha ka kriya bat pen hap u lingba kata ka kenro kanang ba unyo ban lat em na ti jong kitu ki ba penstom pen ya u ngi i ka jing em jong Paul kalong ka ba ki bet ka ki ha ka man siem om ta ka man siem le ka ki ha ka jing yat ti jong uru ha ka metru ka ki ka ding kam dei ka ba don tang hapo ka man siem jong le ka ding ka ba mi na ka man siem jong bat ka mi ha ki kijat ka jong u ha ka wei ka por udan ha misia na misia ulet chatruas na truas uble pun pau yu ba ude ben lech po Macedonia namar ha Macedonia ki don ki brio ki ba don kam ka jing rap kawan ka jing itu pau jong uble bat margum tahi u Paul bat ki tim jong u ki lech po Macedonia ki lech po Philippines kong ha ka ta ka nong ba jong ka Macedonia bat hang tu ki lap ya gospel ki kren yak ting jong uble ha ki synagogue ha ki temple ki Ukraine yak ting jong uble bat nang ta hadin ba ka jing sitam kala wan hapo Filipi kadang ka jing yele ha Filipi la ong ba ulet sa Thessalonica ha Thessalonica ru hadin ba ulas dang menyalap ya gospel ha ki synagogue ha ki lightly ki singi sabaton la ong ba kala ka jing yele pesha ya u kala dan kata ka jing wat dong kumno ban pinstom ban penjenjar yo ni ubrio ubon ban penklumar ha kan ka snong hapo Thessalonica bat ngi i ba kumno ba ha Thessalonica kapenlong ba umla syu ban sa apo snong Thessalonica u ban mi no nang ta bat om da kata sim lakut ya ka banyalap ya gospel nang tu ulet sa Siberia nang ta na Biria sya Athens na Athens sya Corinth na Corinth sya Antioch na Antioch sya Ephesus na Ephesus bat kumta ter ulet banyalap ya gospel namar ka ding jong play ka don ha Paul dei sim ko jong play ubadan ha Paul ka penlong ba wat ada kita kijing pen ki kita kijing ile persya na ki wei pat ki balong ki bana sabar ki bon banyalap persya ka gospel henry ka penlong ya Paul ba unlong uta unong ra jong ka revival te ka phang ba ko man kren ngi lang ni ka Paul nga bu ya ka becoming a revival carrier in any situation in life. Banlong uta unong ra ya kata ka revival. Hakaba kumno nu ka jinglong jingman jo ka jingim. Ban ra e ka revival. Ngi iba upol ulong ubriu ubalamat ya kita ka jing hakiba pun rukom. Ha ula mat ka jingile ka pun rukom. Henry kam khang pat yo upol bat yo Silas ba pedeng jong kita ki ai hapedeng jong ka yeng bendi ban dem ki kho sio ban duai ban nyaro ban mani yu trai u Paul ba Silas ha te hi mendi kila sha ban set om nakadaw ba ki le kanu no kamasnio rei nakadaw ba ki le ka kamba bha ki lap ya gospel ki pelat ya ka briu ka ba sha tek sut ki pelat ki pen khia ik ba pang bat ki kren ya tin ka jong ble ka ba shisha hangning yu iba arngut kita ki kristan ki balong genuine ki ba shisha ki duai ki jing duai ki ba shithem bat ka ba ai ti lot ila de met ba ben sim yak tin jublei ka ong ba haka ki kam ki apostle nom khat riu khot ba khan riu ba
upol ba Silas kila ya zang menduai naduk syua ban kendu ke jing syua ba kini kendu ya katuka brio ya katuka syakri ka badon yo tu umun si beman laong ba kilet hakalenti siapa ka jing duai jaka benduai upol ba Silas kimdai ba syuduai tangah upol badon ke jing para bangit biit perlo biit para samla biit ani upol ko ben ong ngilang ne ba dan upol ngi kum kibriu ngi don kata kajing ka tendency ban duai tang ka por ba don jing le ba wan ka problem ba wan ka jing pang ba wan ka no ka jing man kia o ngi nya duai chatam ndai nga ko am ong ni phi ba upol ba Silas kila duai shwa me kin du jing kila ai duai ha ka por shwa me kin du ya kata ka jing le ha ka tu ka chaka kiduai hapdeng tu ka jing le kiduai hapdeng ka jong ka jing bun kita ki jing haktin joblai ko ong hakapor ka ba shteng miet kiduai kata di ka por ka ba ka ba tincar ba kiduai upol ba Silas kinget ba kiduai udial mudi waina ki revivalist wong ne every great work of God can be traced to a kneeling figure. Kita ki kam ki bakrau bar ki jong blay ngila ban wat bat ban pet na kita ki dak jong kita ki kho sio ki badam unong tho sam ong uduai gen ki jing duai hatu menam pen ki empat yangi will you not revive us again that your people may rejoice in you khnang ki briu jo me kin lekmen hame unong tho sam ro wong pen ki empat yangi ai ba kani kan long ka jing tuai changa ba chang phi pen khi empat yang atrai pen khi empat yang i trai kum ka jing kum simet kum ka palang kanon kam ngi pen khi em khnang bang nyo ban lek men ha me nyo ban lek men ho trai nak tin jum blai ar chronicle nyo long da khat sa ko ong la ki briu changa ki bla khat kerteng jonga ki bla khat kerteng ka jonga ken pendrit le ba ken duai ko ki banget be ko ki khon jom blai ak ten jom blai ka ong lara ki briu jonga ko manga pa phi ngi don kam ban duai la ngi kwa ban yu i ka di bible jong try ka shong hakikti jonga ba jong phi bangin duai ba bangin pandit le khma jong blai de hang ta ba blai us the no yom sim hu jong blai ka di bible hapdeng jong ngi baro ak tin jom blai ka ong ba hakikam ki apostle nong ba saud ko balai phuai ba hadim bikla duai but hadim bikla duai kadang ka jingki kata ka ying haka bakila ya senglang ba la pendap iki do musim ko jong blai but kita ki senran jong jisu kila keren yak tin jom blai da ka baslur dai tang ka jing duai ko ki banget bet ko ki khon samna jong balang tungin duai ngena man that ngin duai pon men miet ha pon men step pon men singi shi miet la langim la banyo thia tungin duai what you try duai ai ka por ka ba extra time don ka por ni kare por ngi bangin ai extra time of prayer extra time of fellowship extra time of reading the word ka balong extra ka por jungi we brio jong blai u Evan John Roberts Uneu brio balas kai house snem kat praspa nyu pra ha ubnai jun ngi ba uneu Evan John Roberts ulong brio ubatrang bat ubasong tanat pansong ha ka jinga slok joka yeng kasem ha yeng hasem jung ujudan kata family gathering ne kata jinga duai kum ka yeng bat ngi iba man ka por bang ki ha yeng ki duai nani ki ya wat utura ki ya puli bible une ukna ujus tanat ban puli bat ban by heart ban meditate ban puson ya ktin ka jong ublai ha ka wei ka por ukpa jung namar ba long uta ubalet ti duyong kadon ka jing jia ka ba penlong ban men sao bat ukpa jung ula men sao mna shu ban tre kata kam te namar ba umna shu ban tre kata kam ulet shim ya u Evan John Roberts na school bar uli khot yu na school bar u ong yu ban i no school bat ban let ban tre ya kata kam ban ti duyong John Roberts ban se klem da kanon ko dono ko baknyum upendam yarau jong ku pa ba ulet bantre kata kam kum ukna bat namar ba udai ukna ba ye ba thrang yu blai ka ding ju blai ka dan po chu ujura ya ka bible bat ujubu ya ka hakita ki par do yong
Ba hakapor por balat uju puli kata ka Bible. But haba ulet chino umjudan chisin kasngi lani kapor ba ka Bible kamdan batu. Ngi hakani ka pateng benri mentangi em. Ngidan ni ka Bible haki mobile jungi. Ngidan ni ya ka Bible haki laptop jungi, haki tab jungi. Ngidan ni ka Bible ngilak ban install ka Bible. Ka jingkali kalong hadukat nungi penan kami ka Bible ka padan haki taki gadgets ke jungi. Kumnungi use ka Bible. Hatu ngilek kembali uni John Roberts uburi hapo kata paryong. Kanang bawa nyok ban puli ya kapor balat. Ngibat kumnungi pelut por. Haba ngilat ya kapor. Hatu ngi puli ka Bible. Nengi let caka YouTube and browse kai. Caka Facebook. Caka WhatsApp. Caka Instagram ban browse kai ban supet ya ka eba kiwe kile. Tu ngin page utrai ka adai kapor nga pi. Bangin wat jo blay kung ikon jo blay. U John Roberts ulong ukna uba compare na ki ukna. Kiwi kena ki just na ban lek kai ki sports, ban lek kai saklau, ban lek mare, ban lek keren ki khana ki ban room, ban ya chrum seneng, ban pawang, ban stanat banyak perlok, banyak kai perlok. Andre une u John Roberts ulong bos stanat ya ki e ba jong oblay. Man kapor haba wan pai na ka pado yong. Uju ya pat si mile ban lek chaka taka ying kabi khot ka jaka ka baki juye long ka jingduai. But ujulet ta sapa Moriah Chapel ban duai ban wat utrai. Man kasngi hadian balawan jingtre shimail uyat ban nit Moriah Chapel ban sedang ban duai ban wat utrai. Ka ek ba pen kelai ka jing im jingu. Ka ek ba pen ba change ka jing im jingu. Kini ki kentien ki bat penlong yu uba unkala. Uja sngaw ya kuba rong try. Kaba ong, what would Jesus do? What would Jesus do? Ka ega ba u Jesu ule. Ka ega ba u Jesu unle. But kini kentien ka kata ya u. But ujubu ka jingkali pat haladia shimet. Hakadono jungu. What have I done for Jesus? Ka ega bangla le sha nam taw jong Jesu pat. Ka neu Jesu la im ula yap nam ta jonga ula ai ka im jugun nam ta jonga. Re ka ega bangla le nam taw jong Jesu. Ula bu ikata ka pisau ula pelang ki pisau tengka bro khot. Banyo ban thiet kita ki jing tem khnang bon yo ban tem nam ta ka buram jong blai. Bat ule na ka do not i bro. Bat ula ban yo ban thiet haden ba thiet ba urai ban pedan buram ya blai. Ulong ubri upa shithem banle im ta jong blay ulong ubri upa keren yak tin jong blay ka blong shisha but yak jing shisha umla ban compromise kumu samla ulong ubri upa stonat ban duai ban yasat nam ta ki we ki para samla hakapor ba udap arpos nam kerta la ong ba la khot yu ba ulong uta usamla ubalong klebiet haki ek bekerja blay kamlong syuk ka belong normal la sa priang lu kan news sepang uniu Evan Roberts. But kalapoi ka por ba kini ki rongba balang kini ki rongba balang ki wan cha u ki wan ban ong ya u ki ong ba kini ka jingle jome ka along ka jing ibet ne ka jing jubab ka jong u Robert kalong ba but the spirit moved me lani ndai umun siem upun ki yanga haba umun sim ki yang ati kumno te ngan la ban long ngan sukun ngan su set no haba umun sim upun ki ngan le ke bat ngan le am takaburam mo jong blai kira ki por ba ulet ban duai bat ban shat jing it bat ban wat you try hadu ba uklet ya ka bam ka di kan ma so nomor ba ulasum bang pla ban ka jing don jong blai house nem ka kandai spa lai ha ka por ba udang yalap ya ketien ke jong blai hapa Moriah Chapel hapa Wales la ong ba kadang ka ketien ka ba mi na ka sentur ka ba ong kumni ha ketien nong way I have reached out my hand and touched the flame I am burning and waiting for a sign u Evan Roberts ong ngalak nerik ti jonga bat ngalak ta te kata kepeliak ding bat ka nang yai ing menta bat menta nga up stang ya kata kadak u Evan Roberts u yai up ya kata kadak
Namar ba utrang banyo i ka revival. Utrang banyo i. Baka Wales kayo i ka revival. Day house nem. Kakandai spa sao. Bak ka Wales Bible. Kelas dang. Ling bajong uni ubrio. But kani ka Wales Bible. Kamsim lakut tang hapo Wales. Kelas apriang kaleng song kapertai. But kamtam. Shani sha North East India jungi. Hapo Meghalaya jungi. Kalawan ban her syaru shani. Kadun ka revival ka bakrao ba. Ha kitu kisnem. Day namar ba Ivan Roberts. Ulas dang ika ministry. Uni ubriu, ulong ubriu. Uba terang ika ik menjable. Hako ika por ulayo alat benet saka jingpuli theology. Dekat ba udang dan hak taka jingpuli theology. Kadono cungu, kabensim cungu. Kaling kapisa. Uhapan pep no nakataka jinglik puli cungu siapa theology. Kadau kalong ba udon ya kata kajing terang hakadono cungu kataka burning desire kajing ang not ban ya lap ya ka gospel ban duai. But kini kentien ki yai pa hakataka skor cungu ben us. Nani pendam yang try, pendam yang try. Kini di kentien ki ba penlong yu ba un lei na ba try ba unum song that. Habak ki brio ki keli ki interview ya uju angumno uang ba kani ka jingki kamdei ka jonga kadei ka jong blai. Kani ka jing penki kamdei ka jonga. This movement is not of me, it is of God. I would not dare to try to direct it. Nganum nod man kata lani ban le palat yaka kadei ka jingki ka jong blai. Tara ku khon ke jong play ko ki samla jong balang kwa ban kintu yingi halang hang ni kwa bangin yo men sim na ka jing im jong new Ivan John Roberts u balong u revivalist hapo Wales to ngiru ngin long kita ki revivalist ki revival career kita ki nang rai ki revival sakawai pa kapon kwa ban ong sangi lang hang ni baka don ka dei ka poringi bangin don ya kata ka jingmut ka balong positive laringin pet ya ka jing kraw ko jong play hakajing imjungi bat ngin pet dakajing long kawei kum kabalang pi hang ne upol bo silas kia don lang tu po yeng bendi upol le si u khamlong mo senior shim la shang marwei ban duai marwei ne ban duai marwei ne hakajing long kawei clear ruai ba clear duai lang clear ro yo blay clear mani yo blay hakata ka yeng bendi. Hapadeng jong kata ka jing syapan ben jing syapan kia ka jing syak sitom hapo yeng bendi ki kinjri ki pate ti jat jong ki ka jing dum tu lu dan bai pila dan batip ke baja hapo ki kenyang le si ki bakta ki badat ki bon ke haki yeng bendi ki badan ndai hapadeng jong kata kini kila sedang men ra lagi so jong ki ban mani bat yaro itrai habang idon ni ki jing ngi berhot ngia duai henry ngangit skemba nginum shemba hapreng jung bandan ka jing ruai ro lan he ban ruai ban ya shat ya kemen ngangit skemba pedeng jing laradan mono bapang cancer lan he bapang kidney lan bapang kono ko jing pang ngangit skem hospital kin menyarawan ra gitar yawan ra jing tem ban ro you try hallelujah praise the lord ngangit skem konom dan kum kata nomor ba kata kamlong normal so nomor ba kadai ka problem but day ban shulong jajai but ban shud wai ban samjar dai ka ka bakini upor ba silas kele hapdeng jo kata kabrong serious tension kimtip lanu ken lat na po ka yung bendi dum betlu dai hapdeng jo kata kia ro yo blai kia ro ka jing ro jo blai ka penlong ba kajing ero jong boleh kapen long ki bikin kemen bikin shat but tang baki kin kemen kin shat kinjri ki hap no na ki jat jong ki ka yeng bendi ka plain awang uku cumai uku nyo te na kadaw kajing ero jong kajing mani jong ki kajing mani jong ki ta kadaw para bangit biit ko ong ingi lang ne ba kajing ero ba kajing mani utrai ka ba sisa kan wanlam kan penlong yang abepi kita kinong ra revival na kawi ke caka.
Tungin long kinong ra revival. Let us be revival carrier. Kadaw kalong ba kiyaro you try. Paul ba Silas. Kalong ba upol ula kloy man ko ngu ya kaching kot jong uplay. Ya upol. Haka Paul ba kidan hatruas. Kumno ba ublay upan pao ho ba kidan kibri ho Macedonia ki up kidan kam jingarap lej sa Macedonia lej banyalap ya gospel syatay lej banyarap syatay bar upor kum takam tahi ukhi umi na po trawas ba ulej sa Macedonia banyalap ya gospel ulej sa Filipi kasis kanong ba kajong ka Macedonia but kalong ka kiman ro yakin ma ki iba kalanti jung iba kiyan ki yo i yakin sem ki ba koror ki ba pedang nya ujisu man ki jaka ki ba kilet ktien jong play ka ong ba la seng ya ka balang hoot kila ban stang ka synagogue re hadir nang ta hadir makalawan ka jing penstam ben kila ban mi na pa synagogue namar ki jiu kim la ban sha ya ka jing mani ya ujisu namar ki ban mi no ka balang ka yeng dei nama ka daw ka ktien jong play ka ong ngi yo i ba khatlai tuli ki thi upol utho pal siteng na ka New Testament la tho daw apostle Paul kadaw kolong ba upol umi na kawika jaka he was a revival carrier udai uta bara e ka ding jok revival ulet na kawika jaka sakawai pat pale baki yaro yu blay kadaw kolong ba kidon ya kata ka donut ka bakmen namar ba ki men simoman ki mi no apa ki duai kata ka brio ka bala sate sabat ha musim bam khun ha musim baman laong ba ula phet no naka kadong ka jing pelat kadong ka jing kia kadon kata ka revival hakadon zuki bat kilap mi ya kata sabat bat kadon ka jing kia kadang ki kemen hadu ta ba ki ba pang ki okya ki ba bat sabat ksut ki yo jing pelat ta kadang ki continue ki ai yaro ai mani ublay ngi kumi kon jublay ngi de bandon ni ka juk man sim bagi de ban yaro bat yai mani ublay claim the code ngalaban oh kawai ba ketim pareng the nevertheless of praising God nevertheless I will praise God compare la kalong nuru ngan yaro ublay pi kajing focus jong kini ki arngut Paul ba Silas kalong kimpet ya kita kijing kimpet ya kita bendi kimpet ya kita ki nong room kimpet ya kita ki nong jiu ki ba bread ya ki si bendi kimpet ya kita ki magistrate ki ba pakem ya ki men bread ki po bendi hindai kijing ka focus jong ki lane kijing pet jong ki kalong saka bor ka jong ublay hapedang jong kita kijing bon sin ni pet kijing ka ba khrau kijing ka ba ka ba shirkai ngi klet man pet ublay ne ka po ha ni ka por kui kon jong lay kadon kam nga ba phi bangin pet cha ublay ba khrau om skicing ublay jungi ula ban pelat na kata kai ka ba akacing em jungi ula ban pelat na kata ka de yang abi phi bangin dan ya kata kamen sim jong jong kawai kum ka balang tung nyawan lang hoj ngimla ban let ikendu iwe ngimla ban don kajing seng ne re ha kamen sim ngin don kajing kawai ngin ya te iwe ngin ya rap iwe ngin ya ai men sim we la phi so yano bodan hapdeng kajing kajing ya le I'm sim phone yaki yarap keren but I ba kum ka wei ka met nya trailang but nya rap lang ni wei nomor ba ka revival kala janwan but ka dei kani ka por bangin long ka wei ha ka wei kam sim ha kam ka apostle pina puli ba dei hadu ba ka sngi ba ki long ka wei kam sim ka wei ka jimon dei hang ta ba sim khu jum le her puk ka ding ka revival ka me sakway pagkapan ko ban sapi hagani ka por kolong ba bangin long kita kinong ra revival ngidi ban so thu ba ngidi ban don ya kata ka mindset lane ai ba ka mind jungi ka jingmot phat jungi kan dai ban long be kim sim ki ba kodor ban pen em ki sim ki ba kodor ngim dai ban hon ba ngila yo je plat ya ladi hendai ngidi ban kwa patrang ba ki wei kin yo ban penem ki wei ki yo ban pelat ki yo ka jing penem ka jing pelat habang ipe ki ni ki arngot ni Paul ba Silas hadin ba kila drive ba ro yu blai ha po ka yeng bendi la ong ba ki jing khang ki la ple jo ka yeng bendi hanrei ba sot na hani ka long ba ki klem pet no na kata ka yeng ki klem pet no na kata ka yeng bendi
Come ni hallelujah praise the Lord. Ublay la play ki mendi yang nya lenyo. Dan su bala ban bat ngi. Henry ka ka baki kile ka long baki syong ba yapo. Le si kila sangap jar ni kapor namar ba hakapor ba ukhe utu nong abjil nong abbendi ba ukhe upet uyu i ba ka jing khang kala pliwang bar umyo sango sori numo thai kila phet lo baro kila misu sabjar handai kin phet no nakata ke ka ba ki kila bu ki hapo yemendi balai ba kim phet no katau kalong Bakim sim sim la pendap ya kata ka ka balatmu ublay upha ki sayang mendi namar udon ke tmu hallelujah ko ki lo ba la pidon ha ka ying bendi ha ka no ka bendi ka ba pidon mentah let's see ka don ka no ka chaka ka ba pisong ka ba ngamla le isu amla chu ka tur ke chaka ka ba ublay ukwa ban le kamba ba pipin le kamba ublay ukwa ban pendap ka purpose ka jungu ha ka tu ka ying bendi ka jongpi ka la bendai ka ying ka sem la bendai ka relationship jongpi la bendai ha ka kam ka jongpi la bendai ka ta ka shangkha shangman la bendai mano la bendai ka ta ka mind jongpi ka ba ya le ken mau ba pi pena ban pendap ya ka ta ka purpose ka jong ublay ha ka tu ka ying bendi jongpi Paul ba silas kitip ba kisong thu ba empat jam la pendap ya kata temu jong ublay bo ublay bu iki po bendi tara ki klim sim la pet kim sim la kwa kata self independent self freedom lani ban chu hun ba ki la lu no handai nam taka gospel kim sim la pet namar ki kwa pendap ya kata jing temu bo ublay kwa bu nam ta jong pi nam ta jong ki tingi yu i hang ni ba hadien ba tu no abendi ulai asngau ya upor silas Upol ba usilas ulasang menyeslok iki but unong abendi la si ulas septiang ro tata Henry hadin ba ka gospel kalawan syau aktin jong play ko ong ba kilanget ya Jesus Christ unong abendi ukuli ngan lek komno mangan yo ngan lek komno man yo nomor ba usutho ba udon kam ya ka jing pen Paul ba silas ki ong nget au tra jisu ba pinyo ma pi bar ka yeng ka sem chung pi baro ka de kata ken ka ba blay kwa nga ba piru ba ka jing pen ki men sim ka ba kodor ka re ban long hangi kita ki ban long kita ki revival karya ki non ra ki bible tungin ra ki bible na ka we chaka na ka we ka yeng chaka we yeng na ka we ka family chaka we ka family ngiyo i hang ni ba ka jing shong jong upo ba sila sa ka yeng bendi ka penlong ba ka yeng ka sem ka jong utu nonga bendi layo ban pen ba layo baptis ki hallelujah kum gi kon jong play ka dan kam ro yang ave ngi lang ba ngin expect ya ka bible ka jong play lara ngi don ka doubt lara ngi don ka jing artatien kamut nginum yo ya ka ndai lara ngi expect ngin yo ya ka Lara ka Bible kala banja hapon ni debe ka snong ka balong snew tam ka balong wicked haktin pareng ki ong ndre uplay pha ya u Jonah barngi iba ka jing penem ka wana ka ni debe Lara ka Bible kala banja ka por jong apostle ka first century but kila pun ki ya ka snong bro ka we ki nong room kila knyu yaki apostle yaki nongyala pe gospel kala knyu kala tieng haru kata ta ka Bible ka ja bangit skam bakan ja kani ka pateng berne chungi dang hi katu kan isnam chwa hakis nam arhajar rio ngkin ma ba ka Bible kala sang ban wan ha shlong bat haki we ki jaga kendong hanong kendong kala sang ban wan ki pri kala sang man tieng man sep tieng try henry namar ba kimla ban contain ban pat ya kata ka revival banong kita ki revival carriers namar ba kimla ban priang bat sekiwe banong kata ka channel of blessing lani ban yalap yekiwe lingba kata ka jing mat jong ki simet ka balat no bat ki klet no ya kata ka jing wan kendo jong play akan ma hot ko por sibun ba ki khna ala yo ban duai sibun ba ki samla sibun ba hang te po malki ha bangasa ki wan
ki phun yang ki phawan sayeng ki wan penduai yang tak ki khon janga bat ngelet bat bon ki mat utrai ki kelawa mot chisha ka kelawa mot ka chisha de tang sipor namar ba kimla ban bat skam utrai lane ban long kala kita ki nong ra ek bible ka shukut no ki bat kim thrang su yu bai kala shlong melen no kade ka por nga ba ngilang bangin community ka bible ken ma ha ba ka bible ka wan ha ot kan dan ru ka jing kemen bat kan dan ru ka jing sofsi shwa ba ka bible kan wan shwa ba ka jing wan ka jong trai ha ot ngia dwai ngia wat ngia ot utrai bat ha ka juk opor ngi ya kemen ha trai opor ba usilas apreng ka jing e kia dwai ru ka tahi kia ro ru ka tahi kalong ke ka bat so tanat sibona bagi pet spang ka jing jong opor ba usilas dan ngi pet haka kitab jongi kisiem kalong ba khatpra ka baningkong pini yang tu kumdo ba uli jau ong yo hap ke let bam bat di namar ka don ka takasur jong uslapa ko ban ong ngilang ne ba ka don ka sur jong uslapa ka ban sawan ka don kam yang hap hi bang pen kre ngin duai ngin wat utrai ngin manthad ngin don ka jinget ba ublei unsa phai ka bible ngin bat scam you try ngin chipting ngin khawet ngin bat scam you try ulija haba uphai u shakri jung u banai ban pet hadien ba la bon snem klempoi slap u shakri jung u ulet bat detang hadu ka ba nyausian u shakri u ong ngayo i ya utau lo ubaret kat kum ka kti jong brio para bangai bi ye ko ban oi ngilang ne ba utau lo ubaret kat kum ka kti ka jong brio ka sai sung ka kti jong brio ka pani ka dak ba ka de ka jing stang wan jong ulapa hari isel ka jing stang wan jong ulapa ba ngai skem ba kini di sngi ba ki ya ba ublei ukwa enga ba epi ublei ukwa yangi bagin pet ya ka jing pet jong ka jinget ken mau tin jumli ko ma klem ka jinget imla man pesom bhayu blai klem ka jinget ngimla man pesom bhayu blai de ta ka jinget nginget ba blai u pha u jisu de ka jinget ka jungi ba nginget ba jisu lap mi pat ba la ngim nget ba ka bible kan wan kan ngi bangin syam ka ta kada ku ki kon jumlai kan kam ngi bangin pun klan ka jinget jungi pet cha blai ka kti kata utau lo baret uladan ha kalanti mentah bat unsawan manhap uslap ba lapsan bat ladangan pingin pen kre ngim long ki bala pen kre ngin miss no ya kata ka great harvest lani ka jing ka great harvest ka bangin laban ti lanin khet uta kata ka jingir khu ka jong ublai ka kitab ka jong Daniel ka ongomne. Then he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your word were heard, and I have come to respond to them. Kum kabalang nilay dway, lapalat arpsan snementa, haki morning glory, haki evening glory, ka jing dway, klem da put, oh, ay ngu ublay ba, wala da, long kum no ka jing duai ka dan bet ka balang but kala ban long kat no ngot ru ka jing duai ka dan ba ka jing duai jong ka revival ka jing pha no jong play ka revival ka jing the no jong play ka yo mun sim ho jong halo ka do baro ka tin jong play ka ong ba u play un sawan ban jubab yangi hallelujah ngai bo play un sawan ban jubab yangi un sawan ban jubab bat ba ka revival jong play kan one but ngi kum ki khon jomblai ngi kum ki banget ngi dan kam ban long kita ki revival carriers ngi de ban dan ya kata ka tak lani kata ka kerteng ka jongi kum ki revival carriers balai bagi kristan kim simla yo ek revival la bon snem na kawi patam mudrio shakawi patam mudrio kim yo ek revival kadaw ko long ba kim simla duai kim sim dan ya kata ka positive attitude lani ka jinget au blai ba khrao kim sim dan ya ka jinglong ka way ka balang kim sim la kuslai ya kata kim sim ki ba corridor kim sim la kuslai kim sim ki ba corridor kim ma ba kim ki tu ki english
ki Britishers haba ki wan ngong sa India haba ki wan ban sim ki mar ki mata na sani wat la ki de ki Kristan kim sim la wan ban ra ka gospel kim sim la wan ban ra ya ka jing bha hande ki wan da ka main ban le business wat ara ki de ki Kristan kim kuslai nam ta ki min sim ki ba kodo ha India Dai tat hadu hadin bha baki missionary ki wan baka gospel ka sasa priang hakari jungi hakari India. Kadau ka baki Kristan kim yo ikri Bible kadai galong ba kim simla expect ya kata ka jingwan ka jong blai lani kata ka jing khi jong masim ko jong blai ba kim simla itho ko gi kon jong blai tongin long kum ne usakri jong Elijah bagin itu ya tau lo baret uban sawan ban pau bar umban selong umban sawan lam ka tau lapa ba krau hapreng jungi ka re ka por nga be phi bagin long kita ki nong ra ya kata ka Bible la ka long haying hasam haki parlok parjor na ka we chaka ka re ka por ngi bagin dwii nam ta ka Bible ngin dwii bagin kmi nanti ba ka Bible kan one but I ba ka jingmut jungi ka mindset jungi kan long ba ki men sim ki bokodor ngin pen ki men sim ki bokodor ba ki men sim ki bokodor kin yo ning ba ka jing sakri jungi hallelujah tungin long kum ushedrak Meshach bat Abednego Hananaya Mishael bat Azaria kin ma hukumno hakapor ba Nebukadnezar Ula oman the no ekila ni ban bread eki sakapung kading nakadaw ba kim simla mani yo tu bread how yo tu statue kini ki samna ki yeng bat ki ong wala da me bread eki sakapung kading ru kin mani yo tu bread how bat ki ong ba wala da ublay wan ban ya kiru ne kit mani namar ba kataka attitude jungki kataka jinglong jungki kataka integrity jungki kalong ba kenom mane yakiwe ba kiblay lekin mane teng blay ba compare dala kani kamet ka haban yap dala kani kamet ka baput ka haban sa ka jinjar re hapo ka dono jungki kadon ka ding ka ba me ba kim sep tiang ya ka ding ka ba sabar namar kidon ka ding jok di Bible hapo kamet ka jungki ang it's kan ba brain ku yang ilang ning ba ting ka jong blay amen Haswa bangin pengkut ni kapor ko ban duai namta jungi iwe ni kapor bangin skem ba ublay un kta ikidono jungi un ktik yangi bangin long kita ki revival carriers kita ki nong ra ki revival hakabakum kani kapaten kan rewa hakabakum kani kapor kala don kam yang abe ngilang baro bangin ki bangin lain to try bakata ka ding jong ublay kan long hapo jungi bat kan plo kan mi sabar kading ban bamdu ne kading man pen ya kim sim ki bakodor but kum ki nong ra ki Bible karon kam yang abe ngilang bagi pen kre miet abat sni ngin duai ngin chepti ngin khawet ngin man that ngin ya shani au play but nyai duai ba play the sim ko jong play tung ni pen duai ni kapor ablay pa chi bahabreng ngai ngo eme naman me kren chingi kin try hagani ka jan miet ning bakak tin ke jome kin try ngadwai khamat cheme men khu kin try we samla kin try joka palang kumbangin re puli kin try ngak tin ke jome las ngap yak tin ke jome try ngi dwai kin try chi su men kta men ktik kin try ngi we kin try bangin don ka do no joka jing dwai ka do no kin try joka jing thrang ye me kin try bangin long kita ki revival carriers kin try hakani ka generation hakani ka pateng ban riu kin try chi su bi try rap ngi we kin try bangin am shu hon kin try oi ngi don haka lockdown kin try ngim la ban net nak we chaka re try ai ngu imenam ta ka social media ma ai ngi kin try ki WhatsApp ki Facebook kin try bangin le ai kin try nam ta ka puram ko jome kin try ngi try man ker khu kin try we kon samla joka palang kin try chi su bi bakin mi na ne kin try habaki mi na ka ne kin try chi su bi habaki sngow kin ting jome kin try kan pen em ye ki kin try kan tik ki kin try ban duai ban wat me kin try man pulut por kin try khambon kin try ban duai kin try ban puli ka tin ka jome kin try ban song kin try jome kin try chi su bi ban long concern kin try ban long business minded o
God about soul kin try man perkhat ki man sik bakoro kin try ki jingi bangin expect kin try ki revival ki jobe kin try bakan sedang syadangi kin try Jesus bit try I bakan ki kin try but shano bangin light kin try Jesus bit ngin rai ki revival kin try the new coronavirus ulaban wan na China man pencapaian hakal sang percaya try ai bangi kin try ngin long kin try Jesus bit ki revival karya kin try bangin ra no kin try ya ka tin ka jomi ka tin jo ka jing em ka jing shisha kin try ka jing mi pat ka jomi kin try Jesus bit ka gospel ka jomi ngin ra kin try ba pencapaian sakal lang jo ka percaya try Jesus bit ya rap kin try kir khu yang kin try wait kin try bas ngap kin ka khubor kin try lingba kin ka YouTube ngir wai man kir khu yang kin try Jesus bit ya ngo imi kin try make it cool ni hagan ni kapor try abangin mi no abangin wine no ni ke jeseng kin try ni dwai ba ka jing e ka jong play pa ka jing ai ka jong Jesus Christ ka jing aslok ba thiang ba bo jong masip ko kini bro lai ka long la bat ni we bas ngap ni ke jeseng ka ni ke jing kran ki we ru ki bam shima yo benta ka ban yo sang ki tinggal jong e ki to ki badan ka jing stom ka jing pang corona bat ka per thai ba ko we ai ba kini bro lai kan long ba we ki khon ki jong me menta ba shru ki bom jukot ru halakta amen amen breaker khu pi sikndo pat hakabe ka sandi